Shubor nakaslem jong Longkmie Hima. Ka Meghalaya State Rural Livelihood Society haringkat ka jingetlay lang bat ka khat arsnong light kro CNRD block kalapan long ya ka block level SHG Mela kam financial literacy camp haka artarik ujemmang arhajar arpoar hatirat sing Memorial Secondary School maukdong. Haka ba uba GM Mynsiem MLA kasora ulalong ukongsan haka jingdon lang ka kong Isawanda lalu Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kum kasembut kongsan. Habakren kum ukongsan hagani kasngi uba Gavin million ula aingu ya ublay ba ula don ringkat haga jingyat dinti bahnyo pusan snem jongkari bat san po snem jongkajela. Ula ong badai ban nang panbor na ublay na kaway kapor siya kaway pan borla kermen bada ka jingyat don ringkat lang jong ublay kajela bat kari kan nang kiyo siya prang. Ula ong ka jing penlong ya kani ka SHG Mela ka Longkmie ka Rynsan ka ban Ailad ya ki self-help group jong ki sautali ki blok ki badan haka ban ya itu iwe bat haka ju kapor ban Pynshlur bat Mynsiem ya baro ki SHG ban nang kiyo bat penjana ya ka rukam trekam na kapor sya kapor. Ula ong ru ka SHG ka long ka bala ay benta bat sya tang na ka benta ki Longkmie ban long ki dukot jong ka ula ban rap ru kum ki Longkmie ki long ka benta ba kraw jong ka jat ben riu bat ka do nuot jong ka long ging Mynsiem. Namar na ki lahir pateng ka kur ka jat bat ki khun ki kti. De ha gani ka nong rem bas ya hap shisha ban nang pen kop bor ki Longkmie bat pen klan ru da ka ba pen ya so ikini ki self help group kleng ga jela. Ula ong ru ba ka phang pedeng ha ka jing pen ya so ki SHG ka long ban kershan dala di bat persyang ban rat ding khong ya ka jing dok lingba ka lenti ban kinti ya ka yo ka kon. Nakaliang ka sarkar jilla na ka Porsche ka por ka ang nuot ki SHG banya trailang hapreng ki brio jong ka sarkar jilla bar ki pat ba khanang ba kanu ka jingtmu kan long ka bajom. Ula kan tujo ki dukhat ban nang ya 3 minut bat dan ka Mynsiem ka jing ya trailang bat kan turu ban pendon kam hok ki scheme bala ai da ka sarkar. Hagani ka sngi la yo ru ban sami ki check sha ki dukhat bat kan hon ka SHG ba pher. Snem jong kari ka bai ka jong bat kumju ya ka jindap sanpo snem jong ka jela ka bai ka jong Shabanya chakmat hab ayu shayu blay ubladon lang kalang bangi hagani ka jinya linti ka jangi kum kari hagani ki nyok santali kisnem bat kumju hagini ki sanpotli ki snem joga jinya leki ga jongi kum ka jalla nyai pan bonu na koi ga por sa koi pa bangi kermen scam balingba ka jingi don ka jong blade right kenra kum ka jalla bat kum kari hi barokoi ninang ki shafrang na koi ga por sa koi pa ka jing penong yakni ka self help group Mela kam financial literacy campaign kalong kum ka Rynsan ka ba Ailad ya phi kum ki self help group na kaleng saudong jong kini ki sautli ki block ki blawan man yeshim bendalang hagani ka por bumenta ban itu yei pat bargaju por kalong kum ka dak ban Pynshlur ban Mynsiem ya phi kum ki self help group bok nang kiyo bok nang penjanai ya kar kom trekam ka jong phi na ko we ka por sa ko we pat ni so thu banagalian ka jong ni khamdam ha ba nge pe ya ka jing form jo ki self help group kaleng saudong ka jel ho ni tip sai kadar bai ki self help group la ai benta la ne la sha tang ye ki Longkmie balong ye ki khot jong ki self help group ho ye so thu ba kom ga jat benre ki Longkmie ki dei ki benta ye ba kraw jo ga jat benre ka jong ni juang ba ki Longkmie ki long da shisha ki donut na ga benta ka long ye long sam ga jong
naki hiar pateng kakur gajat, naki mi pli ki khon gikti, padai halo kani ga nongren, banangaliang ga jongi iso yang hap sibenta, banang pen kubor ya ki Longkmie ki jongi berkaju opor, banang pen klaim ya ki daga form ya ki self-help group skeleng sodong kejela. Ni so thu pa ka phang padeng hi jonga jing form jongi ya ki self-help group. Ka benda ka pakongsan kalong bapen kelsan dalade yalade habangi pelsyang ban rat ding khong ya jindu lingba ka lenti ban kentio ya ka yo ka kot ka joki kum ki self-help group. Kumang ijuang man form ki self-help group kalong ka basuk. Handai nakaliang jong ka sarkal jela nagaway ka por sa kaway pat ka angnut bangin yo ya kita ki self-help group kita kerika katay ka berpenta ka pakongsan berkumang ijuang nagaway ka por sa kaway pat ka sarkal jela ka jupen bana lani ka jupen mi ya ki scheme ki papher ka benta ka pakongsan kalong banagaliang jong ka sarkal jela ka angnut ya ka jinge troilang ka jinge ya ringkat lang hapren ki breu jong ka sarkal jela ban kumju nagaliang jong ki paiba baginya ringkat lang khna ba ka no ka jingmu ka ban ka sarkal ka dan kanong ka baca nagaliang ka jonga kumunong mikman ka Mynsiem ka jonga ka darhem ka shisha banyo i bakat kum ka report ki self-help group hakani ka blog ka bai ka jongi klapoi syakumba ndospa aku pratali ki self-help group bat kumjo ka bai dei bat ki village organizations menta milaroi syakumba prapu altali ki village organizations kanu ka penyo Mynsiem yang aku munang mikmat berkeju opor ngasun ketujur yakhi kum ki dikot jong ki self-help group nangyay 3 minut nangyay don ya ka Mynsiem jong ka jinge 3 lang amangi so thu hakinu gino ki kinhol kumang jo ka jinge tai ka jinge ther tanda habrai ni kan kenma bakum ki bre bang idon no kinhol ni ban ya ka thong ka pasyan ban Mynsiem kada baro kum ki dikot ni angnut ban poi ka ta ka thong Mynsiem lengba ka jinge trelang phela ban kiu kum ki self-help group na ka wei ka por syakoi ba kanu kan long ka jingmen toi lada ki paiba ki jongi ki penon kam hok ya kata ka scheme ka bala ai na ka liang jo ka sarkar nagalang ka jonga nga so kwen sibun banyo i yakini ki self-help groups ki blapen i hangi ya ki products ki boper nagalang ka jongki hoy kumla kren nagalang jong ikong laluru henne ni so thu kane ka than jongi chane kalenti ka bale chsora ni so thu ki tourist tang nagani kari ka bai ka jongi handai kaleng sodong ka perthai ki wan sakani ka jella ka bai ka jongi ki wan sakani ka thain ka bai ka jongi ka benda ka pakongsan kalong banaka leng ka jongi lengba ka jingi 3 minut ngin pelsyang ban penmi kita ki products ki balesi ki bakham long kerpang aju Pynshlur de ki bakin penmi kita ki products ki balong local ki bangila ban penmi national ka thain ka jongi mangi so thu kum ka chai ban riu ngasan ong bangi de ban sarong ya la ka jong ban hangta la ka liang ka jongi next camp nginang kiyo na ka wi ka por